Iya kini kapor, ya kini kamasi ka STAD, kamasi kabanang banwat ila ka jong jingbam. Idon hakani kapor, hakani ka jaka, kadai ka jaka ka baterkong ba, kini ki plang kila yaplut. Henry, kini kamasi kanang banwat ila jingbam, kabam baitang na kita ki plang ki bajerngam, kanumbam na kini ki baterkong, kanang banwat yala ka jingbam. But kini kamasi kabam pahu ang ni si syangi klemudor habang ipet na jerong i kung bagi pelang gila terkong lut ray na syapo kini ki pelang na try jong kini ki pelang kidon ki pelang ki bajerngam te ngai i baka masi kadai ka STAD peleng kani kalong kanuksa kani ka por ka bamenta bagata kalong balada kani ka masi kanang banwat pelang kabam na kita ki bajerngam hatu balay ngimnang banwat na kita ki bajerngam jong try. Punsin ngi shubam na kata ka baterkong. Ngi bam na kani ka perthai na gi aka jong kani ka perthai. Kabam long jingker khu am ngi im ha kani ka perthai ngi le perthai ngi yat perthai. Bat ngim bam na kata ka jingbam ka badai na ka manta ka mensim ka jongi. Kababal ka ong kata wat 3 minute ya kata ka jingbam ka bajatno. Henry ya kata ka jingbam ka ba yaisa asya ka jingim ka ba bom jikot. Ya ka ba ukon u ay happy. Namar day ya uniken ba ukpa open scam. Day ublay open scam ka jingbam ka ba ublay open scam ya ngi bangingin bam ka day tang na u Jesus Christ. Ka day tang na u ba ahingi ka ni kaktien ka ba imbat ya kaktien ka ba shisha. Kaktien ka ba jerngam. Deheng ta uang lada pinang banbam ya kata ka bajerngam kumtaru ngan ayapi ngan ple kata ka jingkang ya ka pinrung pin besut danga na kata ka jingkang ba pinrung sya kata ka jaka plang ka bajerngam ya ka pinyo ya kata ka bajerngam shisha jong ka jingim lada pinang banbam na kaktin ka jong ble ka jingim ka jong pi kan long shisha ka jingim ka bajerngam pinyo ya kata ki plang ki bajerngam ngakren pinyo ya ka jingim magkaktian jong blay ka ay jing em yapi, kaktian ka jong blay ka ay jing STAD yapi, kaktian ka jong blay ka ay ka jing shampang yapi, kaktian ka jong blay ka ay ya ka jing sukbat ya ka jing kemen, ya ka jing shat kemen, ha ka jing em ka jong fi, lada pinang ban bam na kaktian jong blay, pinrung shisha sya kata, ka bajerngam jo ka jing em ka jong fi, piyo diang ya kata ka batiang, ha ka jing em ka jong fi, ding ta magkaktian ka jong blay ka ang no isikel lai lai. Wong tu bam tu pendap yiki kpo jome ba snare ke jome dagani ka kot kli bantau la shim ya ta ka kot kli badu isi kel la bam badabu la bam kala long shisha ka bathiang ki sintor ke jong u badeng ta la da pinang ban bam nagani ka ba naga bathiang ka wa banong fila da pinang ban long kum kani ka masi ka ba bam naga badai mdei ba ka bam naga jong ka perthai ka bam naga badai ka bam naga ta ka bajerngam bala danginang ban bam naga ta ka bajerngam ka jingim ka jongi ka long ka jingim ka bala kerku tanay dapat 3 minute man bam nang nagtagiyagi jong ka perthai ka bajot no ang kaktin ka jong blay yones kal nong man riu khot ba arpunyo ka kran ya kata ito bam pi nagaktin ka jong blay na marday ka ni kaktin mu jisu ayangi pag ni kaktin ka day bala pinskam kan daw blay ukpa ngait ang ni kasngi yo jingker ku lengba kani ki jingi kai ka balingkot syapang ka ni ka masi ka babam yu plang ubajerngam ka wat bat ka shem bagay ka taktin jong blay ka ong tu wat te pin sa shem wat yu blay ru kat ba pinang laban shem yu tu kerpat yu kat ba udang hajan shisha to ay bangin wat yu blay tu kerpat yu ru kat udang hajan ka tien ka jong blay ka dang hajan ya ka jing im ka jing yu kwa banduay na ka menta jong pi ka ni ka por ka ba menta bangangay utrayon ay fi ka ta ka por ngin dwai try na ka por nga ay ngu yeme ko pa try ay ngu i na ka nuksa ka maay lengba ka ni ka masi ablay ka masi ka nang banwat i ka jingbam ka badain na ka bantay yaladi wada pedeng jong ka jing terkong jong ka ni ka mariang hanray na tenray ka yo ban bam ya ta ka bajerngam try ngi tip ko konrat ka tenray ka telong baro kawan na me bat ka ba mi na me ka ni ka ktien ka jong me try ay bakum kabaga ni ka masi ka STAD ay baki breur kin long ki ba STAD banwat ya kata ka tenray ya kata ka telong ka balong ka ktien ka jong me namar day ka ktien ka jame ka bala pelong yagi aka baro
nado basdang day mame ko try ubalakren bat shisha haba melakren ka jing im kalawan ka jing shai kalawan ka jing thao ka jing pelong baro kalalong namar ka ktien ka jong me bagani ka perthairu ka ne lang namar ka day ka ktien ka jong me ablay patry nga dway nga karku ni ki kun ka jong me man ai ki ka jing start ko try banganget ko kan man ai bor yaki bagi nang laban wat ya kata telong ka tenrai ka balong ka ktien ka jong me bikin bam na ka ktien ka jong me try namar ka babel ka ong ya kata kada itang ka ktien ka jong me ko try ka ba long ka jing im ka balong ka bor ka balong ka ka atiar ka ba nep hado kata kham nep ban ya kata ka white lam arliang serti ka ktien ka jong me try ka ai jing thiang ni gi khon ka ktien ka jong me ka ai ko konat ya ka jing kemen ka jing shat kemen ka ktien ka jong me ka long ka ding ka ktien ka jong me ka long ternem ka ktien ka jong me long pu ka ktien ka jong me ka long ka ba try abang ni gi khon ni me kin ba mi kata kinom 3 minute ko kan rat try ya gi ai ke jong ni ka perthai ka bisu le no ai ka ba ne tang shi por kin 3 minute ya ka ktien ka jong me kin wat ko try ba kin bam kin shem ya kata ka jaka ka ba jerngam kin shem ya kata ki plang ki ba jerngam ki ba diamond sim fin bam ba fin yo im wat hagani ka por ka batter khong jong jing im ngai pramen kar khu ni ki khun je man ai bor ki wei pi wei hallelujah nga duai nga kar khu ye pi ba ka tien ka jong blai kan da long shisha ka bor ye pi na do man ta ka sngi ka tien jong blai kan ai jing im ye pi ba ka man sim ka jong pi kan am tar khong hendrai kan yo diang ye ka jing persle ba dia ka bor man sim nga duai pi ba mi ka tien pi yo diang yo man sim marka ktien ka day ka bala pensle do men sim ka day ka bala prasat do men sim fi shem jing im kan nga dwai nga kar khui fi shim khia nga dwai man ai bor try ban ki khon je mekin shim khia ban puli ka ktien ban ba man di na ka halaga sngi teng jesus nga dwai amen but amen try na kar khui fi try na persle fi ba mi ka ktien long ba start come start show ban ye ni ka masi ya ka ba lapan e fi ya ka ni ka sngi ublain kar khui fi ko ble shi won amen